Kulay PUA sisin ngapting api siya kan ka men faithful and true channel pat siya ko pat ka episode jong kanika apologetic pateng pada kanika singi na siya pang kani ka jing kren pat ka jing kentho ko ong karakom jing hikai Catholic siya pang ka bainong ya ka jing la aparing ong ka merit kamlong ka paper na ka jing pen im da ki kam Kapalang Katolik kala ban ong ba kam hikai ba ka jing pen im kawan na ki kam. Henry ki Katolik ki danget ba ki kam ba ba ki ba ai bai nong kani ba ai merit ki yarap ya ka jing pen im jongi ban ya ka jing ai a jong ka jing ai a. Kun jing ai a jong ka jing a kemut ban ya ka free gift of grace. Ka jing ai a dan ka jing ai jong ka jing ai a. Di ngin kum no kani. Bun ki bom de Catholic. Ki singau tu tang berngut bernget siapang ke jimut jong ki Catholic siapang ke bainong. Lada singau tu ba kalong ke baya dei ba bat ke jing pen im da ke jing ai a marway. Ha ke jing pet ki Catholic in the Catholic view. Ki kamba ba ki ban ai bainong ya ke jing la ki ai lang shisha i ha ka jing pet im jong Henry Kimle ya kata tang marway klem ka jing a bala ai a da ublay Henry ban long ki patray kam ki day ban mi lut na ka jing a jong play kenang ba ki kam kin long ki patray kam kita ki day ban mi lut na ka jing a ka jong play kepala sedang daka bat lapen mi imlut ha ka jing ai jong blake dia baru lapen imlut da ka jing ai ka jong blake om don kano kano ka kam ba kepala ban long lem da ublay un training kong hangi ka bainong ka day ba ublay upen kuburom ya lagi jong ki jing ai kumba ong u Saint Augustine kane kam day ka jing pen im kepada kikam. Henry, kadai ka jingai ai kepada jubab sya ka jingai ai. Ka Bible pun sin ka kedau badon ka bainong na kikam jongi. Ya kibalale tang ha ka jingai ai ka jong blay. Kani kalong ka jengmut bagi Katolik ki ong. Ya kata ka jingla ban yo ya ka hok ka jingla da ka ba le hok merit ki ong. Ingin pe ka to kani ki khat na ka Bible. Kong naka gospel tu Matthews kalau nong kebesan kada kat way bat kat ar. Kisuang suk ma pi habakin tim bat kin le ben ya pi. Bat kin kren tadrong harukom persya ya pi namar pi long kinong bud jonga sengap kat kat ar. To kemen batorisa nabaka bainong jong pi habeneng kalong kebakra. Akaju korkom lale ben ya kinong tu lupa ibahas syua jong pi. Dapat jahang ni nabaka bainong jong pi kalong habeneng. Dikemuat nak jingle ai jong pi. Nak jingle ai jong pi yo ya ka bainong. Ke kata kajing syat tim, kajing syaleben, kajing syakren tharong harukom namar ba pilong kinong buat jonga ong jisu. Kemut pi yang saki bila ai. Nak kata jisu ong kumno to kemen baturisa nabaka bainong jong pi kadon habeneng. Ang tasakwe pat nak gospel kat ko Matthew si kelong pa kat kandai dekat arp kandai. Pajar upala ino ialah kaying kisem. Ialah kin men ki para, ialah ki kimi ki pa, ne ialah ki kun, ne ia kalengka nak bantajo nga unyo si spa sya. But unyo kajing imbom jukut. Ile am
ban yo eken deka spa si spa sya beken deka jing imbom jukut kata ke bau jisu lamut hang ni na Lukas Ndriu lukat lai pupra jisul ong to ai yakiwe but ublei un ai yapi pin yo ya ke jing tau ke papura ka jing khat ke papahu enten ki ti jong pi kat ba ki la ban ngam da kaju ka jing tau ba pi tau yakiwe ublei un tau pat yapi de pile am da ka kam hang neru to ai yakiwe ublei un sa ai yapi kata de ka kam en rei hang ni ka dei da ka jing ai ka jung play dem dang i don ni ka jing ai jung play inam don ni ka man sim ban ai ya ki wei pat habang gila ai pat jisu ong na ka jing khat ka pa hu enten yan ki ti jong pi kat pa pi la ban nyam pi ai tam pa pi yo na u play kasi ti ka ban kong si ki koren long ka balai kon rio hadu kandai isem ya kini ki jing kai jing tho ngalabe diu sembai wapolos pat u ai ya u redei u blei u lapan san ya u i ngingi le da kakam redei u blei u wapan roi ya kine ki jing le jing kam jongi de u blei de kata kata saong sahikai ba ki kam lamba ka jing ai ka jong u blei wapan la ngi ban le ya kita ki kam nata kedkot ke panyo kani kamut ba om day uta uba thung lemne uta uba ai usong dari ai clear pa kani kamut ba om day uta uba thung lemne uta uba ai uba usong dari ai tang ublei uba pensan ya kat pra uta uba thung uta uba ai kitrei na kapanta kaju kajing temu wei pa wei unyo yala ka bainong i wei pa wei unyo yala ka bainong kat kum ka jing trei si tom jong u singyo ngi ya trei lang na ka bantau blei pa pi pat pi long ka lang kha jong u ka paki dulan jong u obiang ye kenek den ka siti bin kong ti koren kalong palai kon riu hadu kendai atas ka wei pat ka bible ka siti sike Hebrew long ka baspo ko lai pusan namar kata wat bread kai yala ka jing shania kan yo ka bainong ka bakrau rangi shania pura how try ublay ngin sa yo ya ka bainong ka bakrau sa yo ya ka bainong ka bakrau ini Hebrew sipo lai pusan sakwe pat ka siti sike Hebrew kalong ka bakarwe de konriu pat klem ka jinget omla ban persu bahaya ublay na bajar bawan sa ublay uday ban ngay ublay udon bat ba u ai bainong ya kitu ki bawat ya u kitu ki bawat ya ublay ru ki yo ka bainong de nang ta sisu protestan uno bomde katolik ru undang la pan kili sisu Henry ki katolik bun sin ki keren kumbadon kam pan kamai ya ka beneng don kam pan kamai ya ka beneng ki ong hato kane company yakarkom kaba ai bainong bat karkom jing pensitom katkum ka ai kaba ubriu ule om katkum ka ai kaba ublei u le ha ka jing jong ka jing ai jong ka jing pen im ya kabala job to Jesus Christ halor ka ding pina in juba pe kane wat pen kutang nakiktin kum kamai kum kaktien bainong ini ban sakut tang hang ta yakine dei ban sngau tu ha ke jing hikai katolik ke ba kham yar chapang ke jing don kam basalon sar ya ke jing ai ke jing ublei habar ki kam ba pha jong breu kani kalong ke jing kulmar ke bawan na ke jing penon kam ya ki kentien ki badon ar jing mut kini ki kentien ki mut parabor ya ke jing trelang jongi bad ublei om ya ka jing pha jongi hi
kimut ba ubreu ukamai ya ka beneng kumba ka dei ka hok jong u ban le kumta kat kum kano re ka jing thau jong ka hok henrei da ka jing ai kat kum ka pai nong ka ba ublei la kulareng ki bai nong ki ba kham krau sibun sha ban ya ki kam ki barit ba ngi le ba ki dawa bun ki protestan ki kentat ya ka jumut bangi la ban ya trelang bot ublei henrei ka bible ka hikai sai bangi dei ban le kumta ta ka jing ai jong u ban poi se ka jing im ni se ka jing pen im ka pa khatu final salvation laban pe je kene bai ingla pilihan yang siti benikong seki korean lai andai ngan pulih ya kane antang sa pulih sa ka gospel siti kebenikong seki korean kalau nong kebalai kada kot keba kendai ngi ya treilang na kebenta ublei pipat pilong kalang khai jong u ina pulih mene ngia treilang pat na ka gospel ku Markus long ke bakan ri kot arpeu kisenran kila le yalap kila ya le yalap keleng saudong utrai la treilang pat ki utrai la treilang pat ki ulapan scam ya ke jing yalap jong ki da ki kamba ki bubun utrai ula treilang pat ki ti utrai utreilang pat ngi treilang pat utrai hakawai pat ke dekot apostol Paul open pau bahaya kene ke jingmut nakasi tiba ar siki korin kelong banri kot iwe ki paranong trai iker pa dia pi ban om pdiang le no ya ke jinge jung play hang ni apostol Paul ong yela de bat ya ki ba ya trelang bat u baki kilong kinong ya trelang bat u blay hang ni ki paranong trai ngi kene ngi hang ni Paulus apostol usim ilade pati para nonyalap para sendran para apostol bat ublei kumki para nontrei ngi kerpat ya pi un u kren haker teng ublei mata ban om pidiang len ya ka jinge ublei lada u mensim ku yu ai mensim u pot u sedang ya ki kam bha jongi ki balam syak bainong kumno pat en la ban ong ba ki sedang nangihi ki katolik ki nget baya ki brio da kebalapan klein da ke jing ai ki la ban ya trilang pat uble kene ke dei ke jing hikai ka ba shai ka ba omla ban len ka ba yo na ka bible bat na apostol po ublei usdang ya karukom pat hadin kata ngiru ni simentalang haka John Wesley unong seng jong barang methodist uang siapang ke jinglong ban yo jing pin im la ban pen ken mau bang apdiang om tang ke jinget en reiru ke jing khoi en ke jing kongo ke pura bahkan long ka kendon na ka benta ke jing pin im ke pakatu final salvation ublei utrei happy namar kata piru pidei bantrei pidei bantrei lang bat u lem kumta un sange bantrei ong une u John Wesley ne di protestan ong kumta di kine gila ban ya sam ya kene ke jing ong ya kene ke jing batai sepang ba ngi ki katolik ngi trei de kakam khnang pangi di yo jing pen im ngim le kumta ini ban sutu ngi priang ya ke jing ke jing ublei pada ngi priang ke jing ublei nya trelang bad ublei pada kata ka pangi le da ka pangi kongo da wingi rake ke ba ublei la kren la batai ya kata en sayo painong om dei da ka jing le jongi re da ka jing ai jing ublei da ka ba ublei mangi bad u ngi trelang rengkat
ngia cooperate, de collaborate ngi cooperate ke ba ublei ula I da ka jing I a the free gift of his grace. Di komen ko para kapin ko tang ni saya singobiang sa next week lor kani apologetic pateng sa kwe pat ka topic. Try ko kuya pi way pa iwe.